Ka Elevate Tribes ringkat ke Jingat Trelang ke District School Education Officer West Giant Hills District. Kalau penlong yang rensan Yakob rwai nak kebentar ke khynnah skul ke West Giant Hills District. Kabatip kum second district level inter-school singing competition 2024. Ia akan dikajinga kop la penlong ha district library mentong Jowai. Haka arpa pratrik nailur. Haka jingdan lang o principal secretary katanat arts and culture. Ba Frederick Roy Karkongor kum kongsan. Bat ka Norway bapau nam ka Lili Sawian. Lawan ya shimbenta palat arspa ngot ki khynnah skul shenrang bat kentai ki badan sap rwai jing rwai na ki khatnyo teli ki skul baper ka district. Ya ka jinga kop la pihak haki group kategori kentup ke solo senior, solo junior, choir but indigenous group band kategori. Shwa ban shimbenta ha ka jinga kop kaladan ka jinga lang lingkot bat layo ka jingkran pediang na o president ke Elevate Tribes uba Elda uni lalu ubala penpau ya kabor jong ke imlang salang bat ka jing tenat ha ka bathaw ya ki rensan na ka benta ki samla. Ha ka jinga kop rwai solo senior ya ka nam lakdo lara da ka bayaman lang lakyang Jowai Presbyterian High Secondary School ba Emily LG Darnay Jantia High Secondary School Jowai bat balai wadakiti misuyam Shangpung Presbyterian High Secondary School. Ha ka solo junior ya ka nam lakdo layo da Odonian e lalu Jowai Public School, Baar ke Adriana Parian Adventist High Secondary School Klit Tershi, Bat Balai Uferic Star Shooting St. Michael and All Angels Secondary School Jowai. Ha ka Jacob Rwai Choir ya ka nam lakdo lara da ka Jantia High Secondary School Jowai, Baar Chestars High Secondary School Jowai, Bat Balai Government Boys High Secondary School Jowai. Ha ka Indigenous Group Band Category la job da ka Jowai Public School, bat baar ka Shangpung Presbyterian High Secondary School. Nga aingo yublay bala ay kene kesngi kaba internet syaban yo ban penlong ya kene ka program ka competition kabada sngot tenat hadu kata taba ngasngona do basdang hadu dakot ngami ngapo nyang kriat te nga ai ngoro ya I nga kwa ban ai kuble ya I ba dawni nang ta ya ka Elevate Tribe the whole team ki bala penyat bala penbet penbiang kalong sisha ka ek kabada yat bet yat denti bat kada sngot tenat sisha hadu kata ba ka poruk kam dashim karu kam le barak khaya stage ru kalong very professional te kublai shibone kata ai kublai ki chief guest isa balawan ban pelat por ban danam bangi nang tade ki school ki participants barok ki teachers ki make ki pa kham tamma ki ba aiman sim ya laki kon ban ban rwai kam tam ka rwai ka siaw ha ka shat ka temne ha kanu kanu ka talent be ki don ki ay ka men sim ban kentiu ya laki kon tineng bat kum ju ki ki no hikai ki bal don rengkat lang ban hikai ban penyat ban pen ikum no bat nga ai kuble lagi ki para judge ki jongaru ki balai dan lang bat nga nadu besdang hadu bakut ka ni ka program bat kum juru ya kini ki video team photographer all those photographer thank you so much for covering the whole program and then nganget ba kani ka competition kanang yai keu kanang yai he sho kat banang wan kisnem te to ble nang kurkui pi but all the very best. Thank you so much. It's a pleasure to be in this program today. It was really an amazing program. It was such an inspiring one, I would say, because the thing is that what I saw in these kids are the talent. They have such a beautiful talent bestowed in them. So, kay ko mga iru kanyat haki kalong ba ngam expect ba kanika program kanong so beautiful, so grand, and then kini kinongation banta ki participants na ki different schools kilong so talented hadu kata ba ngamla ban mudor kumasyong no sisa Maria Rwai nadu basdang ka Jowai ka basdang ningkong nadu inongation banta Rwai ningkong ha ka junior category ha ka po bi Rwai ngasulong bet ngasyo goosebumps ngasum ong jaw drop sisa. So kay ka ba ngayu ihang ni kalong ba kimkini ki jingwan ra ban persyang nakaliang jong ka Elevate Tribes ban wan ra ya kumkini ki programs kalong sisa ka jingman toy na kabanta jong ki khynnah skul nakata ki khynnah samla but ngas ngode sisa ban ong ba nga kersya ni kanika program namar ba kalong ka job sisa but let's see if you haki to give videos through
ya ki rukom rwai ki jing rwai ki khynnah ki perform kamut kalong shisha kai kaba ai men sim ki kaban penkelai ki khamta me ngi em ka jok ka bamenta mo hakani ka por ka bamenta ki jing sneo ki bonja ki jelai langi phai ki drugs langi phai ki bubun ki rukom tenrei lengba ki ni ki lat ki lenti ki bangi ngi ple kan yarap iki kena ba kin like na kinu ki jing million ki basniu kin kelat no gitu ki isadian kin bo no gitu ki isadian rai kin fokus ya ka talent ya ka sap ka jongki itulah kalau haka rwai ka siau na haka put ka tem na hakinu ki benta ki bak uken ra rwai ki ka sap tinga ngasngo ba nginang de ban ai men sim chu ba kum kini ki program kinang de ban mi tang hang ni hapo West Giant Hills district bar kum ju ki districts bandala aru shadu ki state level ba kum kini ki programs ki long shisha ke jing mentoi ka krau ba bat ka ba ai men sim shisha bagi kena ru kin don por haki ki bakam kai kinu ki jing plot kai ka por ka jong ki sini stai nrei baki nang la ban ai ka ba bahatam haki sap ki phong ki jong ki ba uken rat ulai ki tengas ngo ba anak kaliang ka elevate tribes kalale ya ka ba bahatam bat ya ka ba kodor tam shisha hadu kata-kata bat ngas nguru ba ngasuman ong congratulations sa sisian ya ka elevate tribes kabla shna ko mi kani ka program kabla wanra ko mi kani ka program but ngana I'm sim rukum ju ya ka elevate tribes bakanang ya chakmat but ublay nang kurku epi ke borok fa ko pile pinpoint sagat hong thank you so much tang lagi kitien kublay